Jesu Christ pačing isnei pai kikmat jong mi shanga shako pa ya mingam khot pa na ukun jot plasakma Kajing puli na kitab Genesis kalanong kabakandai kadikot kabapra hadu bakat san. Ublay ulaong haunawa badiki kon senrang jong u. Kibadon bat u hakmi ngayate gajutang jonga bat pi bat ki kon kikseu jong pi kibahadien jong pi. Bat kijing tha ba embaro kibadon bat pi kisem kijing ri bat kimrat baro jong ka khandeu kibadon bat pi. Baro kat kibalami nakayeng leng ngayate ka jutang jonga bat phi ba enom pendu shu lano ru em yagi kanja do baro da ka jing shlai bat ba enom don shu ka jing shlai ka ba penjot ya ka perthai joy ublai ula ong shu kani kalong kadak jong kata ka jutang ka bangete apadeng jonga bat jong phi lambat ki jin thau ba em baro ki badon bat phi na kabanta ki pateng ban riu baro ki badangwan ngabu eu simpleng jonga hakil o bat uni unlong kadak jong kajutang hapadeng jonga bat ka perthai habang apan mil o halor ka khendeu bat eu simpleng layo i hakil o ngan kan mau yala kajutang ka badon hapadeng jonga bat jong phi lam bat ki kenjado ba im baro bat ki kenom shleshu ban pendu iki kenjado baro kaktien jong utrai kasam ba arpusan kilenti jong me ko trai kilong kajing isen ai bat kajing shisha ye kitu kibasumar ye kajutang jong me ko trai ai ngan tep ikalenti jong me hikai ngai kalenti jong me to yalam nga ha kajing shisha jong me bat to hikai nga naba melong ublay kajing panem jonga kilenti jome ko try kilong kajing isin ai bat kajing shisha ya kitu kiba sumar ya kajutang jome tukan mau yala kajing sbon ko try bat ya kajing e isin ai jome naba kidai nadu men barim ha kajing e isin ai jome tukan mau yanga namal kajing bha jome ko try kalenti jome ko try kilong kajing isin ai bat kajing shisha ye kitu kibasumar ye kajutang jongmi utrai ulong babaha bat ubabeng ukadewe kalenti hagi basakma uyalam higi basngoret hakarai kabahong uikai kibasngoret ya kalenti jongu kilenti jongmi kotrai kilong kajing isin ai bat kajing shisha ye kitu kibasumar ye kajutang jongmi kajing puli na kasithi baneng kong upatros bakhut kalenong balai kadukhat ka bakhat pra du bar phuar ukre sulayap tang sisinyap na kabanta ki pom bahok na kabanta ki bom hong khnang bondop yalamingi shauplay nabala panyap ye u tang hakado hanrai lapan empat ye u ha kamansim manhaga mensim ulalek banyalap aki mensim ki bahabenti ki bomsham lako ngu menhen dai e men ba ka jingya sha jong blai kala am hakisni jong nowa haga por badang tai ka yeng ling haga ba khendian ngot kaca prangot baro kilalak em lang ba ka ka baptisma ka ju karukom menta kapalak em yepi kum ka jingweng no ya katinget nakamet Henry kum kajing kerpat yo blay nakabenta kajing yatip lam kabasngur da kajing mi padu Jesu Christ
ubala let siya baneng bat udon hakamon jong ublay rengkat bat ki angel kinong sansyar bat kihima hapo jong u kaktien jong utray kajing pulay na gospel bakod kat kumo Marcos kalanong ngabaning kong garikot kabakhat ar hadu bakhat san Mensi mulai alami Jisu syari kenja, bat ulasa hari kenja sao pausngi, bala penshoya u daw soitan, bat uladon rengkat bat ki marat klau, bat ki angel kila syakriya u, enda athap patok ya Yohanes Jisu lalet sya Galilea, bat ulaya yalap ya ka gospel jang ublay, bat uong, kaya kababiang kalapoy, bat kahimau blay kalajan. To kala kabamot batonget haga gospel. Ka gospel jang utray.